Tengnya jam sakman. Kau shaban ya cakap apa na i kan ni jing keren lo ne am. Pai biang shatu ke jing kitu ke jing sai kesan na sedang. Nek sai kesan na sedang kalau ba ha utau balap unyap bat ngi ba ro ni long syakri. Kata ke jing sai. Akhmat tu syakri. Damenta pan balalap iki ke bro khai kum ulong wala ki klem le. Lap ultarupa lap itu ka sebaya ke berni yang ki. Sagawai ke jinglong ka pawa akhmat bagi sai akhmat Joseph. Wala kim tip of Joseph di para jongki kalong ba jar like ketien syo. Kami ar jinglong kan. Hang tai mane som ngadi ka khla. Dapoi ne akhmat khla syap. Long suri kan pada dia. Kamla nya syo. Kan poi biang sigi ong menet ya. Namar ke jing bisar la pensyong nong rim halo dong kasebut. Lupa sakmat. Sakhi satar ba biang. Te wal ada pisnguru. Dalenti. Kajing syadam. Te khani kajing bom dalenti kamut kajing sya penrem hni kasulong bet ka kata kapan hiar ya kam jing long mensim hni kapan no ya mensim ki namar ba para beriu penyesat dalenti sudah kumui namar kini kisabut ki bapa hakmat. Kabar pade. Kajing sya rem hni kamdei namar beki kesan ya kajing long hok. Handai beki phai syu blei kim yeng kum ki baksan khamat jong blei. Ki yeng kum ki basya rem namar ka ki bakilali aswa. Pi long hang ni ngi ba kaya telep ar te. Kawai kalong kasabut kamamdei da kajing le ka jongki. Handai kingat pade namar bo blei yu ye ki. Ya ka ba nas sedang. Pi long hang ni ka kai trekam ar. Tenrei hakawai pade kaliang kalong ba u Joseph Yele kat bala ban aji singai la ujung para ujung. Tengi jam te ujuda pada kum nong yalam. Anda kum ta ujuda ula kinshur syajan jang bar ula ongko kenrat tu syak ya kerpat ya me. Ya syakri jang wi ban kren ke wei ke ketin haki skor kenrat jang bat tu wat semua bitar ila syakri na ba melong kum paro. Te kum uta bala sim ya jingkit kli hakmat la ujung kupa. Haduk hang niru sim sange ya kaban ya sai. Kani kalong kajong ujudan eh. Long internet ya kani kombo kantin jong ute. Ban ailat bat benum bitar ya kajing ya sai kajong Bat ai burom ba u Joseph ulong hiku Paro. Kemut kani kalong kabal ara ya kaburam la jong yo Joseph. Kemut ah pedeng wat la kimpat itu maknaru u Joseph hi nak ikhtiar ke ba udan ula ada pra alpai katan halor. Namala dan engine la itu kelan long dak kumai ke keren. Tangi jam syu kadkhot ke bakat khandai. U kenrat jong ula keli ke sekri jong uda ong pidan u kpa la ni upara. Kadkhot ke bar pho ngiru ngilai thu au kenrat jong ngidon u kpa wala temen baru khun ke jinglong temen jong bakat du bat u henmen jong ulayap. Bala no marway ya naka kemi jong tiu kpa jong ya toh du om tu somo khat khandai bat arpho upai biang sekte ke jing siam ka baringkong ka jing keren bat hapoi ke khot ke arpho ya ka ke bola len bat laki jong ki basipara jong sepang jong Joseph Ahmad jong kpa kane ya Kane sim ong bala dia marau Joseph handai ba ulayap siam tu ke khot ke arpho tu ko jing ong tu mo ukpa bat ukhun ke jing long temen bakat du ya tu Benjamin ne bat henmen jong ulayap kawan situ ne ke jing di merau tu kan pois du syata kimnut pan phla baki di merau handai hak umut Joseph Ahmad jong ki du de wa layap no don chu ke jing dei bat ki ne du kila dab di ti hang tu ko om no la no marway ya naka kemi jong te kpa jong ya istunat ini kentin mo ukun khatdo ulong marway bala jong kpa par kpa ya tak tu jing marway te makala yap no kala kemi ke jong ki to kitu kilong ki kentin ngatrai ki ba lada ni kampel jingmut kan kameram
long kini ki baya pet kan bakumno wat har ni habas dang buong ha katuka dekat mani ke bangi pet nasdang katuka dekat ke bakat riu ke ba ujuda ong ba ublay ula syam yak kam bam hok ki sekri jong me ndai da poi hang ni pet de ke dekat ke bar pho ukran bet kum katuka bay kran nasdang wal dah dok nut sung thu biang bakadon ke ke bam khut de ki to ngin jam ke bar pho wei meru mela ong haki sekri jong me tu walam arsut ya syanga bangan yo bu yaki hikmat jonga hau Bangan yo bu iki khmat jonga. oh yo bangan yo bu iki hikmat jonga hau istana tikan ne bat ngi layat hu hau kenrat jonga utau samla umla no ilau kupa nabalada un no ilau kupa unda yap no kupa jong baik baik tikan tin bu mo kabar huwei upersyang menbu kentin kum nakatu kajinya keren dan ring empat sim yo ya ka bentang kat hadu hangta handai kajing bu kajong judai ni kentin ngisung thu ba bau Joseph ukwa bani i yo ta opera bakat do te kajing bu kentin kajong Joseph ni dekat bar huwei kalong bit ba u Joseph te ukwa ba un bu hikmat jonga u kumut bit ba un yo yo para to kata kasai kada khot ke bar fu ar pat de kini kitin kikhia ba nang ni persyang ban yasat mo ni samla ni Benjamin umla ban ino ilo jong kpa nabalada un ino ilo kpa unda yap no kpa jong te kumno kan yasok kan ha kata ka jing dei hapdeng kpa balaki khon kat hadu ba ka jing im jong kpa ka shong huni khun khadu kawan shit ista kan kawan sta kemut lada du no yo khun khat du ukpa unyap balai kadimi jingkli ya kata ka jingkli kan yamir bat kai ke bangila da biya pet ai jingkli ki basya khmat ba hakapor ka ba kiasat ki em ki wanra ashwa ya ka khubor ba u Joseph ula syapin yam ba ka jing sungsi ka barakata au Jacob kalong ka ba kraw hadu kata-kata kat hadu bom dan menu balak ben pentengan yu tilada ya u Joseph kalong kata menta pada hang ni udon stang u Benjamin to kiwei ki khun sedang kidon hendai ngimla banden pade ba u Benjamin ba u Joseph kidi ki khun jong karakhel ka ba u Jacob u kham i yaka bani kiwei pade kata kalong nakil nong kibing lai pulis khmat tede halor jong kata kalong rim bakani ka jing ong balada undu no sau Benjamin ti undu kpa un poi ka jing yap maka jing susi long ya kai ka bakil asaki ha ka jing dei u Joseph mentak wan sang uni kan te hang ni ngi i tadon ka jing so wakati ka ba atu ka dekat ka bar khote ka ba hunmen jong u ulayap ban mentak ka wan ni lada un e no ila ukpa uni u bakadu kan tilada ulayap utau hunmen kajing somsi ka kata u Jacob tilada u Benjamin dan syu kemut kajing yap lawan kan kata kamut ka kanik kentien ka pen i ba ka mensim jong kajing tengen hau Jacob kam dan nama balai bo khun bo i jong u Joseph hakmat jong u hak jeng itu jeng kemen ulayam kem tip bo ni mentau don ri jeb ko menung chan menta pat mot lada u yap so Benjamin lani undu se Benjamin katu ko jeng susi kanang ban khia hadu tata yu Jacob ba kala on poi shadu undu ya ka jong jeng yap na jeng yap susi